Chris punya pi baru, teh kan kapor ngadon bat I bak Michael Pyngrope, teh ba dia tuan lang ni apa Phlim, ile sengopan am tak Valentine Day. Bakum jung ni wan promote ya kan Phlim wadau kaban sawan apa bicu. Teh mentangan kali na pi bak Michael Pyngrope. Teh pi sengokum no haba pi sengos pangkan Phlim wadau kaban sawan apa bicu hakan arfnyo tarik mentau feb aja afundreo. Teh nagaleng jonga sukmen cikade ban yo sengoba kan Phlim wadau kan release no arfnyo tarik. Teh ngi kumgi pujudan mentah ki Phlim kasih beper te ngi bonseng ngi juan ban aji kersian hi te kada akar pat ru ya ki pat ba ki ba pej kan ka video ka Phlim wadau kum bagila ong kin release no aka arpnyo terik te ngi scam ba ka Phlim wadau kan kring ki pat ba om tang ki kasih gi jongi henry ki wei par ki kumju nama ting tang ngi ju pej ki Phlim hindi te kwa ba ki kum ki hindi ru kin pej kelai ngi kasih lo om tang te ba mentapat Bak Michael, pila ada batas pang kata ka Phlim wadau mo ban kinwan pet ya ka Phlim jongi po biju. Te kawai ngaku aban keli na pipat. Haba piyo iya tu katicar. Jongkan ka Phlim wadau ka bayin lade ban pelat. Hatu ka ka cing ketik ka jong pi siapang ka tu katisa. Katisa barobar kasih ketik bahai gibreo namar haswa ban mi ya ka full Phlim gibreo ki loki try ki sipen isa ya katisa. Katisa ka bamot ba ngin pen I ba kani ka video ka na bentakan ni ka Phlim wadau subuh na tam ni Phlim wadau ki apen isya katisa ka dai na bentaban kring na mta ki ya ki yang I ki pai ba te katisa kalau nga ba Itynnad ka jingreng dor nga I kala I la kam improve syo tange scam ba leng ba kani katisa ngit scam ba kani ka Phlim wadau kalong ka ba ya ba hit ken kum balai I ka trailer tange scam ba kani ka Phlim wadau ro kan ya bet kamat te haba piyo I ya kani ka cing ruai kabala de pelacen mo kaba ai keteng kacing perkat te pi sengokum no ba pi sengo yo tu ka cindrai ya ke jurwai te kalong babas fan mar kum usam da thelut ila da ki senior actor na kalong jongi te ngi sotenat ba isam hado mentai dang mi te ngi ide kum tangki junior ba isam ide senior te isokmen sikade mar isam mat na kapor sakapo idang improve susu ke kemar ka Itynnad ka jing Shad Itynnad but idon iro but itu actress it's a secret te ngabas kum gane Phlim ro ke jurwai ro kabiang te haba ka tu ka cindrai ka ruai sapang kacing perkat mo te pi dan em cing ketik ka men sim jong pi leng ba jong itu cindrai kacing perkat te ka babun ha kacing perkat nama dalak kanu manu ka jing royal ro dangila skeptik kana ka dei bai ka badan jingmut sudai namar barok kino thau kim dei busu thau kum thau long belang tham ma kanu ka jroy han ki thau ka takador khrang baki basngap rokin sasutu kan te shwa bangin kren sapang kacing penkut jangan ka cing sim interview jong ai pi dan suka ban klik kendiat kemut ayu ka wadau te babun ha ki nong kum ka wadau ka bun ha ka jingmut jong ka wadau ting teng ngi wadau ngi wat ya kadau ka ka baja ting teng ngum ta ka wadau ting teng ru agi jinglong si semlar ting teng ngi wadau wad kan theni ka wadau isen rang na ka wadau khrang badan kan nu ka jing sneu ka wad ka ta kadau ting teng pat kadang ka wadau pan wat si saya ta kadau ka ta kadau tan rai long tang ka wad ya kadau pilas tu pilas dah kalau sibun Bak Michael Pyngrope ba pila pelai por ka jong pi angin ya kren sapang ne ka Phlim wadau kumle sibun te kinu ba pe ja ne ka jingre mentasi soba bani ai jingkersian ya ne ka Phlim wadau ka ban release ka arpnyo trek te jong benai ba lai ne baar benai baar ar haja apun reu hang te hapo biju ho sanama ka jingkersian ka jong pi ngai scam ba ki nong sna Phlim kasih baro kinang yo minsim ba yo jing matoi sibun kum ki system ngai scam ba yo so jong ka jing jong kumle sibun ni piro